Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Yelekai ke Sorkar Jela ubak bantai dor ling do ha kesengi palai ulalet jurep ya kijaka ban penkre na kebentar ke Second North East Olympic Games kaban sedang naduk ke Shipau Tarik haduk ke Khan Rio Tarik mentau unai wing ha kini ke Nongba. Kini kijaka ki kentop ya kemadan third ground polo ban penong ya kejing Yelekai football jong ki kentai bat senrang kumju kemadan Yelekai tennis bat basketball ban penong ya ke wrestling bat weightlifting. Utai menteri ringkat ki officer Ketenat Yelekai bat working president ke MSOA ubak John F. Karshiyeng kilale jurep ru ya ke Shlem Aijing hikai jong ke SAI Training Center hanihu na kebentawan penlong ya ke jing Yelekai athletics, karate bat archery, ringkat ke jing Yelekai badminton, table tennis bat wushu kiban long hapelau jong ke skol ba North Eastern Hills University. Habaya keran bikilat pathai khubor hadian baladap ke jing jurep ya kita kijaka ubak bantai dor lapan pau ke jing sngohun halor ke jing penkre ba kalaya chat hendai ulabu ya ke thong bahaswa ke hendriu tarik barok ki kam ki jam dewan pendep no. So what are the encouragement from you? Yeah. Can they just assemble here? 1 minute. Haka ni kasi ada so kemen nama beliau kan inspection di dalam ni tingkat berpi ki perlok yang ke media bukan ki officer ki official jong department ubi dalam ringkat lomban benti kena nama ba imkwa ba kini ka North East Olympic abang sedang sportering kendon kenu ke jing dunah angin tai today na ta kadau da jing sokhia minister in charge of sports awan himata singi berwan jengok yang ini venue mong mentara jemput kre nomor ba kai ka bangile ngi kwa banlong ko janai kata ka dei kai ban ngasu kemen haba nilai aman ki venue ni ka jemput kre kala ya sha man ngai scam shwa ka te ka singi dalam bagalau ngin bu ka deadline ba akan reuterik baru la di banong ready kita gidi kai bang i biang na dong sedong pan ngai scam ngatrai kia trai sha ko ni inlah bat pendap agapor ko biang i ba kia long shisha ki ba ya kemen hadu tata namang i ba kejing penkre bar kejing terang joki mani yo shim bentai kani ka Second North East Olympic ka long shisha ki ka ba pendap kejing so kemen iki khamtam bangi yo ban ho sin ang ka state de ka long shisha ki ka buram ya ka state bar khamtam ki nong shim benta khamtam ki nong shim benta ki jing la ga ki ba pher bar na kaliang jonga ngada kitbok kitwyang bar ngakwa ban ong iki trai shitam yakhon di bandon kata kamen sim yakhon ano bada ka juga por la da hidon shisha da kamen sim yakhon bat trai shitam ngathalai menta kasin ka jela me khlia kan yo ban khur shibon gi medal bat kan long job ni i shisha ya kamen sim ba jing thrang joki namar kum gini ki mjuja ko kade ki ka ban su kamen bangi yo ban hus ya ka ni ka North East Olympic Second North East Olympic ban ngi baro hi kia kemen lut baro ki nong song snong kia kemen lut kia ku terang lut kwa bagani ka North East Olympic Second North East Olympic kan long ka pecok debat ngada kitbok keduyang ya baro kamtam ki ba ya wan ban ya ai mensiem ya kinong ila kai jungi nang ba kiru kin iba kin nakaliang ka snong mo nakaliang ki nong song snong mo nakaliang ka state nakaliang jela ki wan ban support bat ai mensiem ki ban ngit kem pep in yo ka jingjok badan boram